ngai ngoyo blay na kamta kene ka jirwai shaman sim ka bola ai hakach pautrik jong ni ubnai Oktober jong kene ka snem arpo ka jirwai ya ka ba utrai la ai labu kerteng ka kamaham trim bashirkai kamaham trim bashirkai Hasngap ka kubor jing maham ka ba krautam kajuk bangi im kala kelalong jing tim kibriu kim sut nhau laki yat lenti bom de kinang sngew sarong ba kinang tam ya ki wei kisngeu kat maki om dan su te ha perthei kim tip wei kasngi ka pop kan salap yaki kak ti jong ublay kamrid ban bishar yaki kak ti jong ublay kamrid ban bishar yaki wow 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 kajuk kensa menta ban ya lap rukim sasko kiwat kinong yarap haki bahi kais ngeu bril kiyo kajing pensengan na kijing hikai basniu ki perkat ba ublay kumbaki monkin yo hakas ngi ba kadu un ong ya ki ngam itu snging seu si ikan long na ki jing le hilade hang ta jing kodit bad chiu nom ha jing ba be kapop klim auria ki riu nget la artatin ki briu kim shepting wat ban klim ya tho arsin ya kak tin jong ublay ki ben kim ko ngunis ngap ki yo kajing penslur na ki nong treba arsap kim sngew tu chisha ya jing jel liuk tin ublay kat ki bas ngau tu ki lawan pan mapsha ublay kat badang don por badang pli kajing ai kat badang don por badang pli kajing ai wow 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 Blain gerku nagam taga buram jangu amen.